Khublei ïa phi baroh ki viewers. Ha kane ka video ngin ïa peit ha kaba ïadei bad ki khubor jong ka jingïakop khwai dohkha. Te ki don artylli kine ki jingïakop khwai dohkha, ha kaba phi hap ban sngap ha bad sa shim hi ïa ka rai hangno phi leit bad hangno kaba phi sngewbit, te sa leit hi na ka bynta kane ka jingïakop khwai, ka long sha ka jingïakop khwai kaba biang bha ki prize ruh. Te sa ba na ka bynta ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 20 tarik bnai ba 6, 2026. Kata la sngi Saitjaiñ bad kine ki jingïakop khwai dohkha kin dei ha kajuh hi ka sngi. Te kawei kan dei hapoh Manai Rangshken bad kawei ka dei hapoh Mawlyngad. Te na ka bynta ka prize pat de kaba hapoh Manai Rangshken, na ka bynta u rawan uba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong un ïoh ban khur ïa ka song pisa kaba haduh 12 lak tyngka. Mo, 12 lak tyngka. Nangta uba ar 5 lak, uba lai 2 lak tyngka. Bad hapoh Mawlyngad pat de, na ka bynta uba ïoh ïa ka first prize un ïoh 3 lak, second prize 1 lak, uba lai ruh un dang ïoh 1 lak. Ba saw ruh 1 lak, ba san ruh 1 lak, ba hynriew 20 hajar, ba hynñiew 10 hajar, ba phra 7 hajar, ba khyndai 6 hajar, bad ba 10 5 hajar. Te nalor kita ki prize kiba nga la dep ban pynbna, kan don ruh ka consolation prize haduh lai tylli ki group, kata group A, group B bad group C. Group A ki don 10 ngut mar 2500, group B ka don 10 ngut mar 2000, bad group C ruh ka don 10 ngut mar 1500. Kane ka dei hapoh Mawlyngad mo. Hynrei na ka bynta ki rawan kiba leit hapoh Manai Rangshken pat de, nalor kita ki lai tylli ki prize kiba nga la dep ban pynsngew, naduh ba saw haduh ba 25 dang ïoh mar 1 lak tyngka. Mo, naduh ba saw haduh 25 dang ïoh mar 1 lak. Bad kin don ruh artylli ki group na ka bynta ki consolation prize, kata A bad B. Na ka bynta A ka don 10 tylli mar 20 hajar, bad na ka bynta kiba B ki don 10 tylli ki consolation prize mar 10 hajar uwei u paralok rawan. Na ka bynta ka dor jong ka tiket pat de, na ka bynta hapoh Manai Rangshken ka dor jong ka tiket ka long 2000 shilling wiang uwei u khwai, bad hapoh Mawlyngad ka long tang 500 shilling wiang uwei u khwai. Bad ha kane kajuh hi ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Ka lucky draw te kan dei kaba hit, na pdeng kiba hit tam, bad phin hap ban sngap hi, phin hap ban pynïapher hi hangne, hangno ka jaka kaba phi sngewbit te sa leit hi. Te na ka bynta hapoh Manai Rangshken kan don ka lucky draw na ka bynta first prize da ka Mahindra Thar Roxx lane ka pisa 20 lak. Na ka bynta ba ar da ka kali brand new Celerio lane 5 lak. Na ka bynta ba lai kali Alto K10 brand new lane ka pisa 3 lak. Ba saw scooty lane pisa 1 lak, ba san ruh scooty lane pisa 1 lak. Bad hapoh Mawlyngad ruh kin dei hi ki brand new hi ki kali. Ba nyngkong un ïoh ïa ka kali Mahindra Scorpio lane ka pisa 12 lak tyngka. Uba ar da ka Alto K10 second top lane pisa 3 lak 50. Uba lai ruh da ka kali Alto K10 lane pisa 3 lak. Ba saw scooty lane pisa 1 lak, ba san ruh da ka scooty lane ka pisa 1 lak. Bad ka dor jong ka bai tiket kan dei tang 250 shi tiket, bad 500 ar tylli ki tiket ha baroh ar ki jaka.